Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Ka Chik Welfare Society AWS hapo AB Krima number 4 kalapli pat ba eka Civil Service Coaching and Training Center mentakasni ha district auditorium Tura daga jingdanang umentri rangba ka jilla u Conrad ki sangma kum ukongsan. U Thomas A Sangma MLA ulalong Kintiu Buram, Karba U Deputy Commissioner ka West Garo Hill Street Vibhor Agarwal, IAS but U Chief Executive Member ka Garo Hills Autonomous District Council, Sri Albinush Armarak Kiledan Langbat Kiweki Riu Krau. Habakran na gajingelang umentri rangba ulo ang bagane ka sngi ka bakarpang barkasenjam ka bakraw ban kantiu ki samla puli jong gajilla. Bad ulapan pau ba kumbasan pau pesan kidong syongsnong gajilla ki ki samla hapo arposnem kumta kalong ka badan kam ban yalam ki hakalenti ka badai. U Conrad ki sangma ula kentui ki samla ban shania ahladi da ka baong ba kajingjob ha ka civil service kam shamla kutang ha kajingdon kam jong ka kurim kajing im henry ka dei ha kajinget kajing trai shitam bar kajinglong kmi bnya ula kenturu bakin om klet yala kajong ka imlang ka saalang hadien bakin jom. Hagini kasngi ka AWS kala ay artli ki memorandum ka ban kerpat jingerap ya ka coaching center bar ka pat bante ya ka rehabilitation center Tura. Umentri rangba ulo ong bahapo ka dream project drug rehabilitation elimination and awareness mission ka sarkar klabu pisa khatsan klurting ka bar ula kularu ban sedang no ya ka rehabilitation center Hagaru Hills sapo shibnai lane arbnai lingba ka social welfare department. Ka jingelang kelapin iru ya ka jingmen na marba palat spangut ke samla gladap yadan benta haga coaching program. U Thomas esang maha ka jingkran jing u ulaya ro ya ka jingele jing ka society bat ula ong baka sap jing ka samla ka donkam ban pinmna bat pinbet da ka rukam. U DC Sri Vibhor Agarwal IAS pad ula aimen siem da ka ba pinpau yala ka jong ka jingeshem ban yale UPSC da ka ba ong baka jing puli ka penjanai om tangi ka jingtip henry ru ya ka jinglong briu. Kajingelang kalakut da kajing ay kublay da Dr. Sangra Esangma ba kajing duay pinkut da Reverend Frithing di Sangma. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.